Kubor nakaslem jong udongsan hima. Kenam lengba working president uba Thomas Pasa kala pentip baha usnem baladem kum ka CEC kala dat banyak keren batchna ke election committee ha ka bedei bat ke election MDC ka ban long menta usnem ha ka bala yoru ke city ni ki constituencies ba pair bat ki donru ki bre ki bala terwa ki kerteng bat kum ke EC kampat dap ban pa ye ki jing terwa ke CEC bat kum ka senghi kadang am ye ke EC bahkan pendap ye ki kam jongka nakaliang uba Thomas Pasa habaya keren bat kilat patai khubor mentakasngi uloong baka khnam kala bu jingmut ban penyang bat na baro ar pukundai tili ki constituencies ha ke election MDC bat ka seng kadon kam ye ki breu ki babiang ki bembiang namar ka district council kam don ye ka an ya ka bala tip kum ka anti defection law kum ta ka seng kan penjanai shwa ha ka ban wat ya ki bre ki badan ye ka mensim jong ka jingyai sha bat ka jingyai ne ha ka kam sakri pat ba ka jimun kre jo khanam ye ka MDC election ka ban 1 haki honus number ada ki benai Oktober ni haka CC meeting ni ada constitute ya ka election committee haka ba chairman ni la dai ba James Neng de nila yo receive kat tu kan ni ki official application na ki konstitusi bokar dan ki bangi nila yo ki approach ru de hadu mentah pada in 4 dap ban finalize na kalian ka election committee ka kelam 4 dap ban finalize ban pa ita ki proposal pada sepok ka CEC de ngirang abe ya ka election committee bahkan pendap ya ki kam ki jongka MK jing semui pening borak kundai tengi kas basa pada kalau bangi hab verify pada ya kita ki kertong ni habangi ong man pening boru ar kundai ni hab yo ar kundai gut pada ki babiang kam dan jengmut bagi ong man pening ar kundai da ka bab ai tiket pada ki babiang ru amar kum bangi tip baka dis council kam dan ya ka anti defection law tengi hi kwa hi ban penjanai ba ya kan ni kajing verification ya ki kertong ki ba apply tiket ban wat choi ka wei ka nong rim ba ki don le em kajing ya sha kajing ya ne kata ka bangi kwa ban pet ha ki candidate ki ba kwa ban ikun ni di MDC election kanang bagi kajing syakri ka jongi pada ladangi job ni wan chakabor ni la ban pendap hok ya ka bangi la ju polar ki pet ba la ka por